pi ketika Atoskhana ke bami dah Tdem ke Biang Tdem ke Biang Hakah nyau tarik jemang hajar pusan lasdang ya ka conclave Ynjied ya upop ni ukpa bakhoj bathamai daka mas bakhoj hayeng maneba upetros bakhoj hakapor shipho baje man step kapor Italy kabamut shibaje shiteng no phai sngi por India ya kate ka mas bakhoj la panlong da udin ka college ki cardinal re bat haka sneng ka kraw jong ula banjur ya ka jingdan kam ban yateli banduai bat ban snap ya ka jing persat uman siem bakhoj ula ongru bangin ya iet namarkan ne ka de ka hukum ba ujisu ula batha engi haka gospel kum ka hukum bathamai hadian ka mas bakhoj haka por nyoshiteng menit ka por India ki cardinal kilaya lumlang nagabanta ka jing sedang ya ka procession sha Cistine chapel haka hall jong ka jingkur khu ne ka Pauline chapel ki cardinal kila sedang da ka jing duai sedang bat hadian kata ki yad procession sha Cistine chapel kaba kirwa ya ka litany jong kiriu khoj anda kila poi ha Cistine chapel anda kila dap dan halaki jaka shong jongki kirwa ya ka jingruai veni creator spiritus tuan hiar mensim khoj hadian kane cardinal din upule ya ka jing smai nagabanta kane ka kam kentang uwei hadian uwei ki cardinal kin sami shakman kin bo ya ka kti ha ka gospel bat kin pule ya kine harum ngakular bat ngasmai kumta ya rap yang able lengba ka gospel bakhoj ka bangakta da ka kti jonga Kardinal Ynjied NEHU Archbishop Jong Colombo na po Sri Lanka et ego Reinhardus Cardinalis Marx spondeo Kardinal vovio Marx sic medios adjuvat Archbishop Jong et Munich na sancta po Dei Germany Evangelia que manu mea tango. Etego Jong mariadap ya kane ka jing bukti hajrong ka gospel da baro ki cardinal duhulia ubapet ya kariti leniam upen bena yakini ki kenten ha ka kten latin extra omnis kabamut baro ya mino bat kumta hi ki dekhot jong ka choir ki shipai apahara bat ki we ki mino bat jingkhang jo ka Cistine chapel la khangno bat anam dan ubala ban play nikran ya ki cardinal tat hadu balayo ya upop bathamai dakabala khang ya ka jingkhang ka conclave ka sedang bat kunjuru ka Ynjied ya upop ka sedang ha ka bakut no jong kani ka sngi ka baningkong nilayo baka Tdem ka Yong kalami na Atoskhana jong ka Cistine chapel ha ka por khandai baje minit jong ka por Italy bat kar architeng senya hangni hari jongi kani ka Tdem Yong ka bamut Ympat yo ya upop bat ka jingalang kan beteng biang ha ka sngi ka babut kata ka sngi Palei ha ka por shipho shiteng ha ka por Italy ka bamut baje no phai sngi ha ka por India deklempep ngatrai lasai kat sedang biang ya kene ka election